Shubor nakaslem jong unongsan Hima. MLA kanot Shillong uba Adelbert nongrum hene kasi ulalej banyak kendo ya USP ka East Khasi Hills uba Vivex im ban kentu yu ban pengat ya utu unongnya akali uba latenra iki armut ki samla pulie kaskol ba nehu ban pengat hagi kendon ki ba habaya kran bakinong thok khobor hadien kajinga kendo USP uba Adelbert nongrum uloong baka accident kabalaja hanehu kade kabala ishir khai batna kalyang kajong uru ulalet ban pet iki ha hospital bat ukit bok kerweng bakin yo no ya kamet ka bakot bakhya uba Adelbert ula ban rapda ka baong bahadin baulayo i ha kilat pathai khobor baki samla puli ka nehu kilapan pau bagadon kam bandon iki speed breaker bat dawaru baki de ban pendu kam sundan ya utu nongnya ubadan kti ha kani ka jingja accident uloong ru baka sarkar kalashim ya ka benta ha ka ba usumput menteri rangba uba asnyo bhalang dhar ulalet jingo bat ulakular baka sarkar kan sa penlut ya ka baisha sumar ka jongki uba Adelbert uloong baka jingwan ya kendu jong kade hadien ba ulayo i baki pulet kila pengat ya uni ubrio ha ka section 109 BNS kabadai halor ka jing thmu ban shim ya ka jing im ha ka ba na kalyang ka jong ulapan pau ha uba Vivek ba kampat Biang namar ba ya uni ubrio ong ba dan kajing temu ban shim ya kajing im bat dan kam ban pengat ya unie ubadan kti ha ka section 125 bat kani ka section kan long ka Biang ba na ka benta kani ka mukot duma ulay thuru bana kalang SP ula kular ba unsapet halor kani kajing ai Jingmut ka jong Tinga ko ya ka ban brief kindet ho nga nabu kajing temu ban kendo ya iba Vivek dari SP jong ka East Khasi Hills halor ka wei ka jingja ka bangi ikin mencisni ka jingja po nehu campus jingja accident ka ba ishar kai ka bangi numla sha ban ai sha ka jingma uni breo badon kti halo ka ni ka jingja ka ba arngut ki khun samla kurang dei ki student jong ka yingba jong ka school ba jong ka nehu ka balamat jingja accident ka ba sosi ka ba ishar kai de halor tanong re membenin ru lawan ban baik jaki po hospital dengan yo khobor bai wena prengi duty ba accident ni Stephanie shadap la yo ya ka ngomul lanang yo bor but I dari ti tengen po duki iket bok kerjang I ru pro amut kana ya yo no kloi ko jikya ngasungu ublei khamtam ya kalong ba hoi raja ni jingja ko pasniu ko pasusi ko malai babun Misaki dengan semua upat ba ublei la daw la care la riu smar ke jim mensim ke jongki tebar ani ke por ngawan bani kendu adin ba ngalai na kaliang jong ki student na po ni hu atlapan pau ba hoi dongkam menbu speed breaker adin ni jingja katar wadi ko wei jonokam na kaliang jong ka student union kasi student union jong ka school ba ni hu kini 8 pau ila ka jong ka nongrim badai ban na penduk soi kakam jongu di unu driver oboron kti hani jingja accident di wat nakaliang jong ka sarkar ni po kajing lekmi kajing de jongo jong deputy chief minister ma singau balang dahar hani kesengi hapo Nazareth hospital molecular ru ba all the expenditures will be bear by the government di ngasutrat nrekini kenumpat Biang ban ngawan ni kendu yai ba Vivek group halo ka nongrim ngai dia ka 109 section naka BNS ka bangitip ka Bharatiya Naya Sanhita 2023 ngai halo ka section 109 attempt to murder kaniru ngapan pau mat ba Vivek ba kanumpat Biang makani kelakaran syai ba whoever does any act with such intention or knowledge kani ngnumla ai banong to investigation kinang haban carry forward hoi inumla hiban ong ba kala bandai intentionally lani da ka jingtip jong ni driver ba jani ki accident te hendrei but hoi ha ni section ni ba kala kedo ba lada ka deisha through intention bola ban ba kila pat kita ki culprit kila ban ngata ka imprisonment for life imprisonment te hendrei in the code of law kalaban penpau pada kumway hakaba it may interpret in other way kaba let's say kani kaba ong ba such in kaba
whoever does any act with such intention or knowledge. Tila si uni corporate laban ang baka namdon intention, namdon ka jing tumo. Ani nga namdon uklam don ka knowledge ka jing tip, ka jing sutu. Let's see haba nilai iban kali nga police department ru kila yalam yu bande ka medical check up balalap ba ula don hapreng ka jing dibuan ka intoxication mo ka jing dibuan ti halo kata kanong rim ko bangawan ru bani kendo iba bebek talong ban nakaliang jong iru nakaliang police department bikin subaban le ka examination ban examine whether kani ka jingay jingmut ko janga ba section 125 it may be suit nakabanta ni ka case ka nomor ba kani kala karan siya act endangering life or personal safety of others but hakani lapan pau siya kadar ba whoever does any act or whoever does any act so rashly or negligently as to endanger human life or the personal safety of others kila banmat ya kajing pensitom kata kajing pensitom kabale si haka subsection B kabakran syai ba where grievous hurt is caused shall be punished with imprisonment tikani lesi kadon ka scoop na kabanta ko conviction tingim kwa bakani kan sulong sting kat kani kajingja ko ba ngihap ni kren ka badai ka life and death ta kajing im kajing yap kam ta muniki khon samla ki bululoi jadi horte nongrim ngis kham ban kalyang ka police department bakani hapan send a clear message bakim dei ban ja hukum ni ki nang ni skamat di ban ai kajing seneng batenge bakini ki beri ubrang keti kom de ki kam kim dei ban allow them to go scot free kata kadi ba akwa ban insist ban kia hakabang ikendo iba back komu East Castles SP you will be looking onto it mo inang in page kay ka ba dokam male halo kanika professor ka ba mawanra kalen jonga ba kanum da biang tangani ka 109 section 109 nrei hakajing page ka jonga desi kan kambiang ka 125 ka badon ka scoop desi na kabanta ka conviction